Kublai pi baro at ngapediang sumpai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Parlok baik yakani ka video na basang hado bakut na markani ka video ka bangawan ra shapi yakawai ka khana langkot ka badai ka jingjia ka bashisha bat ka basngau sangson ka balapan lango yakiba bon pantip halor ka ei ka balajia ha ka jingim jongki anwat shikurim ki badai shi paratrai yakibalapun lakha na ka jo ka kpo jong ka kmi ka ne ka jingjia dangshan kala viral pha haki media bat kitan san social media ru kubjo kini kisi kurim kidai kinong Brazil ne kita ki Brazilian ka kurim ka bakateng ka Adriana live recognize nam karta bakatrai kum kanong detail pen bhabreu bat ulok pan ukateng Leandro live news nam karta udai u driver truck kini kisi jur kra deb banya tho shong kurim menta lakum ba shipos nam ai bat kila yo ro ibe ikon kanthei bandus nam karta ka khana ka yatho ba yakini ki angot shipara nadu baki dang khlung ka kami kale e no shadien dan kat ba ukpa yo bakla shong ya khlat no bakla phet krat no yala de khamdan batep shanu kale bat no bat hangno ka shong khasa ka Adriana nadu bakadang red kale shong shakrino shakawai pat ka jaka jangai ba na ukpa ba upara bat kam juan pha yeng sho nadu bakla mi na ka yeng ka jong ukpa choka tat hadu ba kanda yo khon yo kati de na kata ka daw bakam itho sho ya upara la jong ubala he la san lang bat ukpa bat ka kmina jong u hak nong ba Sao Paulo jong ka South East Brazil loong bade hadu ba Leandro ulada prasnam karta bu satip ka kmi ka bu chong usa rangkat kam de ka kmi try ka jong un de ka de tang ka kmina ka kurim ka ba ar jong ukpa jong u bat kani ka la pelong yu ban wat pat hadi ni la ka kmi try la jong ka Adriana bat Leandro wat da ki de shipara ro nrei nado bakidang red hadin bakita shae lendet no halaka jong ka kmi ka bapun ka bakha kele im halaka jong ka parthai ya ka jing im ka jong ki da ki pho snam bat kim ju kando ni itho sho ibai ya ibai ka daw ka long bak Adriana nado bakadang red bha kala le shong sakrino sakawai ka pat ka jaka jangai pa na upara bat ki pho tilki snam bat ka khana ka yatho bak Adriana kala yo lok yo khon yo kti nado shwa wa bakan ya kendo bad Leandro hadin bakalawan pansa no haknong ba Sao Paulo nakadaw bakali palaj san sieng no bad ukulim benangkong jongka de hangni bakini kisipra kili ya kendo hadin bakila yarang ba hakrata bat klemtip klempana kila sedang bani it samla bat poi sedu ka kam shongka shongman hapdeng ka Adriana bat Leandro kum ukurim ba ar jongka di parlok hangi ki khasipna ni da khen sang ya kum kani ka shongka shongman hapdeng sipara ni sipara kurpara jaitro hadin bakili ya poi khabro angun naka por kji kren kji tho khana sapang naka jong ka kami bat baki tho baki chai wan ban lap ya ka jong ka kami leni ka biological model ya ka babaro angut kim syam da poi perkhan baki wan ya ka jo ka kami ka batip ro da ka jo ka kateng kum ka Maria ka Adriana ka baklem shong thai ban wan ya ka jong ka kami try bat ya ka bakamla ban ya kandu slam ba hakaba khaddo la rai ban ni wat chirap no nakawi ka radio station ka batip kum ka Radio Globus ka bajupanya ya kawi ka program ka bakar pangjong ka hakaban wat ya ki bahayeng hasam ki balaja aslam ban pan kandu biang bat ki bahayeng hasam ya ka bala ai kateng the time is now de lengbang kani ka program jong ka Radio Globus baka Adriana ka sala ban ya sham ya kandu biang bat la ka kami hadin bon snam bat kani ka Radio Globus lam bakani ka program kala la ban pedi kandu lang yak de sikmi sikon de haka jingran nang bakani ka program the time is now bala pelong yak kni chong ka Adriana ka Maria ban pla bat ban ya tho bakadon sa uwi ukon sinrang ubaka ino rangkat bat ka Adriana nado bakidang khlong ubaka teng Leandro kani ka jing pla bat ka jing tho chong ka kmi shaphang lo ukon bakot chong ka program kala pen kandet yak Adriana la kum bayu trong sang namar bakala snu tho shai bu ta ukon ubaka teng Leandro undai ba ukurim chongka na markiju yakran ya khana bon sin hapreng chongki bat bakiju ya wan ela ka chongka kmi ka bakateng ro kumjo ka Maria hi
ka Adriana masintip ya kata kala yampai donut bat ong holiday ngam sngula ban ngai bu kurim chonga ulian ro undai uparatra chonga da ka jingpai donut ko ong ye la ka mi mei ngam sngula ban ngai ya ka e ka plia tho ya nga manta chapang ukhon chongpi hato ulian ro udai sisa upara chonga kala kali ya la de harangkat ki ummat kathang halor ka khubor ba ka yo na ka mi chongka ka Adriana ko ong holiday menta tingam so note show ban ngam so shap ting ban pha shi yeng yo ulian ro untip ya kiting sisa baro sa pangjong ka ba jong ukam tam baki dei si pratrai ula ban isi ban ino yanga namar bangala don khon ka wei nu om tang kata udei ubri uba nga palat menta ka jing em tunga kum ukurim uba baru balik bah but take care bah ya ka yeng ka sam jonga brok wei ong ka Adriana dei lang ba ka jing kendo ka Adriana ya ka kmi ba ulian ro ula yo ba ni kendo mar khamat ba da ka kmi la jong henry hak bakut Adriana bat ulian ro kila sim ya karai longkat balong chia kat ba jangan am shong ya khlat shu hening ni shong ya sa kat bet kum shi kurum namaki ong baka kam yak shongkha hapdeng jong ki kum shi pra kam dei ka baki lek nang dei dei na ka daw ka jing bam tip na do bastang ya ki jing shi sha baro Henry hak bakut ka Adriana bat ulian ro kila sim ya karai longkat balong chia kat baja nginam shong ya khlat shu andai ngine shong ya sa rangkat bet kum shi kurim namar ki ong ba ka kam shongka pedeng jong ki kum shi para kam dei ka baki da lek nang andai dei na ka daw ka jing bam tip na do bastang ya ki jing shi sha baro baki don jing ya dei bangin da tip bangi dei shi pra tai ti balikan poi yangi hadu uni upot bangin poi shaka kam shongka shongman shi para ka balong kum ka ta ka sangkama andai kani baro ka jia dei na ka daw jong ka jing le bakra jong ka kmi ka balakan tai no bat penja yang baru argut nadok bangi dangrit hadok bangi dia poisa no halaka jong kejong bat ngimi itu so ibai kumsi para ti parlong ka hapa dia kumni yakini ki angut si para ki bapli ki belia poisong khasang hapdeng jong ki lem keno ka jing bakra ka jong ki yeno kan ngin keno namang su tho bakam de ka jing bakra jong ki si para menshwa bat ki belaka lalong no kumsi kurimenta ni tip kumno pi bat ki palok pias ngau haba kumni Paralog play shibon ya kapor chong pis no ba watlet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video